Let's go. Ka video ka papedkendet ha ka pertai. Baka nong rai bat ka aktris papaunam ha ka pertai. Ka balatip kerteng kum ka Selena Gomez ka layam tang ha ka ni ka video. Ka ba ka la ringdur ya lade. Namar ka jing pensitom ben yakinang wan buhay sinang. Da ka an ka batamay ka ba u Donald Trump ulapen mi. Ya ka de ka video ka ba ka layam. Ka ba ka labu story ha Instagram account jongka. Henry ka la delete no ya ka ni video. Hapdeng ka jing syakan tho bat ka jing kan tho persya ya ka namar ba kamlong ka babha ban pen I ya ka jing soret kane ka norway ba paunam ha ka pertai kalangat ha ka jing syakan tho hadin ba kalabu ya ka ni ka video ha ka Instagram account joka kumba phila ui ya ka ni ka dur ha ka ni ka video ka ba kane ka norway ba paunam kalayam hanrai hadin pat kala delete no ya ka ni ka video ka balasam kat ba ka dapat pau ya ka jing susi jongka halor ki polisi buhay sinong hapo kari US ka badang sen ki bala penjari hapo ka jing sensar jong presiden batamay jong kari US Donald Trump kane ka norway bapaw nam ka pertai ka balay pu arsenam kerta ka badan menta haki kubor namta ka film jongka ka Emilia Perez ka bala sajit ban yakni ka kusnam Oscar Award kane ka norway bapaw nam ka badairu ka aktris kala penmi ya ka video ka bakala ring hi ban pelat ka Instagram story jongka dai haka arpun rutarik menta ubenai haka bala yu iru yaka haka ni ka video baka keren haka ni ka video rengkat bat kayam ketang baka penpau ka jing susun yakini kinong buhay senang haka ni ka video kalaong baro ki bru jonga ki syatembor nadu ki kena hadu ki rangba ngam sutu syu ngasusi sibun ngakwa ban lei henry ngamla ngam tip su kumno ngan le henry ngan persang ya ke baro kabang akular hakate ka video kala pen iru ringkat bat kicing tho ka pen I yaki imuji jong kalama Mexico bat kikenten ki batho ngasose kidon kino kersan ki balayaro ya ka Gomez namar ka jing longrit bat ka jing sorit jongka kidon pat ki wepat kila kentho ya ka namar bakala krensai da ka bakano bakala penon kam ya ka jinglong jingman nak benta banyo jing Arab ha kilat patai kubor kilat dap ya ki jing kentho baper percaya ka kumta hapdeng kata ka jing kentho kane ka norway bapawnam kala hap banweng no ne delete no ya ka ne ka video ka balabu ha ka Instagram story jongka namar kapau ba kamlong ka badai ban pen I ka jing sorit haki pajba ban sa liang yanu kala tho habakran persa ka jing syakan tho yaka namar ka ni ka video kane kamdai ka sin ka banikong baga Gomez kala pen pau ka jing persa ya ka polisi jong utram hakapor ba pen ini kong ya ka film Emilia Perez ha Los Angeles ha benai baladep kala bu ya ka jing mut jong ka halor ka ju bat kala ong ba ha ka bariti ngakwa sisa banjiang hajan ki briu jonga